Hadien 16 sngi ba u Marshal SBB Am, President ka Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association, u la shong shah thngan kaba sdang naduh ka 1 tarik Jylliew ha ka janmiet 16 tarik Jylliew, la rah noh ïa u sha Woodland WK Hospital Sabah Muswang. Kane ka jingshong shah thngan ba khlem buh por jong u Marshal B Am ka long ban dawa na ka sorkar ban plie noh ïa ka kam dewïong hapoh ka district. Hadien ka jingrah sumar ïa u Marshal B Am, ïa ka jingshah thngan la bteng pat da u Jasper Tho, uba dei u dkhot jong ka seng. Shuwa kane ki dkhot ka Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association ki la pynlong ka jingïaid rally kaba sdang na jaka shong shah thngan ha Ladrymbai Dongwah, ryngkat ka jingrah lang ïa ki placard lynter ka surok bah haduh ka ophis u Deputy Commissioner Khliehriat. Haba poi ha khyrdop ka ophis u DC, la sakhi ïa ka jingsyrtap jong ki pulit bad ba ki paidbah ruh ki la ïashong hapdeng ka surok bah namar ka jingbym ïoh rung shapoh ka phyllaw ka ophis u DC. Hadien katto katne por la khot ïa ki nongïalam jong ka Jaintia Coal Owners, Miners, Supplier and Workers Association ban ïakren bad u DC, ha kaba na ka liang u DC u la bthah ïa ki ban leit ïakynduh ïa u Chief Secretary ka sorkar jylla ha ka 17 tarik Jylliew ha Main Secretariat Shillong. Ïa sngewbha ïa klam. Da sngewthuh hi u DC mynne u ba pyllait pli. Kata toh ka jingsakhiat hi. U DC mynne u pyllait, u mynne u pyllait Mawïong, toh u khang Mawïong. Te kane toh ka jingkyrpad jong u DC, ong sngewbha ai por haduh janmiet shibit. Ba ïoh pynbeit wa u Chief Secretary jong ka Meghalaya. Wa toh ïa ka, wa khang mawïong. Hai wa ïoh ïa u leit shem markhmat wa u te. Ïa phi te ka ïa ka rai wa ïoh ïa ni te. Hynrei ka rai wa ïoh ïa ka te to u ïang shipor heini. Shibit janmiet. Ïa ïang shipor shibit heini. Kate ka tarik. Ha ka ïoh leit shem u to secretary u chief minister. Kate to ka bynta. Ka mo shisien. U DC ym ïoh u rai, wai mawïong. Kate to tip bha. Kate wa sakhiat. Tip bha ym ïoh u rai. Oh, kate to ka jingkitkhlieh ïa u chim. Ka wa ong ïang, e por nga, ha janmiet shibit, wa to u chief secretary dang em meeting ngi. Ka dang em meeting ngi tang pu ïoh pu ïa klam u, e por ngi. Te halor kate ban por haduh u janmiet shibit. Ïoh u ïoh ïa pynbeit ïoh ïa chem i, mynstep mo mynka wi mo ïa chem i. Hadien kate ïoh rah ni ka ïoh rah ïa pynïoh ki paidbah. Ka ïa kwah i ma di kam tene ka pang ne ko jai jai. Mo ïa awri awra. To ïa klam beit ini hoi beit kano kano kwah ïa klam hoi beit. Tang to di awri di awra di rwai kini ki kit. To saw to kam ong ne ha u da ong ïa u Blai da ka sur ko suk ko jem ka pat ïa u Blai kam te di. Da ka ïa ka mut ka ong ka jingkyrmen jong i. Iwa ti hadien ka jingïaklam da e lad ki i kam te, da kyrpad ki i, to da kyrpad ki i, i da ïai shai tan haduh mynta shibit. Mynta ïoh i ka khubor, mynta ïoh khubor i na ki ïoh pynshai ki, ka ïa to wow, u leh. Wah, ta khublei shibun, sngewbha i man jai jai. Tang paidbah, sngewbha jai jai mo ïa ri mo ïa ra. Kani ïoh ïoh jingkhubor shibit, ïoh ïoh da pok ta ïoh pynshai ki kam paidbah. Ïa ni ni bynta im to lai du lai samen ni to lai ïa kukrum paidbah. Ka da jingmynjur paidbah ïa te u rai. Ïa ni samen ïa u rai. Mynjur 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 paidbah. Rai ki ni mynjur ni. Shibit ïa khubor ïa ïa chong ïa ni. Ïa jingkyrpad ïa phi, chong jai jai, ïa roi ïa ri ïa ra. Ïa shibit ïa khubor ïa. Ma.